Keblai pi bro nga kerteng belajar karkungar ban mentakes ni ngan hikai pi kemuno ban upload video hapo YouTube lembaga komputer jumpi. Te menti sisen ngah la hikai pi kemuno ban upload video daka mobile. Te mentang ngan hikai pi kemuno ban upload video daka komputer. Te ban upload video na po ka komputer ka kham dan ka khambun ki details lane ki jing pendap ki ba khambun ban hapo mobile ma. Te na takadaw ngan pini pi kemuno ban upload video daka komputer. Kumno ban upload video hapo YouTube lembaga komputer jompi. Ti keban kong pihak ban tho youtube.com apa hapo ka YouTube website. Ti anda apa hanya hapo YouTube. Kan sa simpor kam kendiat ti ya sya kam sipang ya up. Ti anda apa hanya lada pimpat sanyen klik ini badan hanya hapo hajrong bat sakalian kaman. Kita klik tu betul add account lane sign in. Ti anda pila dap sign in hapo ka channel jongpi. Ti ban upload video klik ini ibadan betul create ibadan plus bat ka kamera. Ti anda pila klik itu klik tu betul upload video. Ti kan sami kawai ke balong kum ka sendok lane ka kum kane betul upload videos. Ti klik ni iba blue betul select file. Ti shim ya ka video jongpi ka ba phimot ban upload te hang ne ngat kadi kane klik open tekan sapoi ha kata ka rekom ban upload te kumbang la batai ha to ko ka video ba kadan ka keteng jo ka video bat ka jembatal kot spangka video te ka keteng jo ka video kane kade play shibon borok kene keteng ka kene gede ka keteng joka video te ka jing taleng kot kolong ba kene ka video kene gede tangkum ka jing pin ima ka nuksa te pila ban type kat ba phiman kat ba kai hapat ka video jongpi te kumbang batai sisin kolong ba pihak ban ai shibun teliki lane khambon ki jing batai spang ka video jop phi khanang ba kane ko video jompi kan sapau ha boro ki brio ti nga ai stang silan marban tang suban pen inuksa kumna ban tho yai taki jing batai longkot spang ka video jompi ti phila ban ai khambon khanang ba ki brio ki ba pet ken salap ya kane ka video jompi ti ban kong ka de ka keteng jok video ba ar ka de ka jing batai longkot ti hiar shirum insa i tu ba tho thumbnail lane kadur lane kita ki jing sub jangka video kumbang batai ha to ko ka video te ka youtube ka highlight li way ar lai te phila ban sim de kine ro long hi re lada phikwa ban bu jong lade lani kidur ki ba phila shandur bat phikwa ban bu jong lade klik ni botho upload thumbnail te hangni upload thumbnail kadur ka ba phi kwa ban bu phila ban bu hagane ka folder lani kana folder ba phikwa lani phila ban wat nang neru te sim yang ta kadur bat klik open lane play ka te tangum ta kan sami kadur ka ba phikwa jong lade te kada ta kada ka thumbnail te dan kam ha ka thumbnail khnang ba kibri ki ba pet kin suthu lane kin kham tip ba shapangka video jongpi te ya charom insa i shapangka playlist te playlist ngim dang kam ban kren tasngi sa kren par hawai ko te kane ka audience kada ka bran kam ha ka ba kane ka video jongpi lada shna nam ta ki khana phiap ai hot it is made for kid lane lashna nam ta khana ndrei lada pi ai kane ka option kabat phinom yo pisasyo te lada pi ai anum shna klam shna nam ta khana kamat ka video jompi kan sa monetize lane phinsa yo pisa ti kedon kam ha kane khanang ba kibar advertise kin sapau hapo ka video jompi te lada ka video jompi shna nam ta khana ndrei pi klam ai klam lada pi klam ai shna nam ta khana ka YouTube kan satip hadin no te kan sa blog ya ka account jopiru hadu ban apa taput ro te rekam haban buat eki kendon kemba lai daka YouTube te lada piko ban sina pisa lane piko ban monetize sa YouTube te ai sina bet kiba mden nam tagi khana andrai kibalong kiba ai jumatoy nam tai borok ma te ai to betho no it is not made for kids lane klamshan nam taki khana te here shirum to betho more option karambun shuma te lada kani ka video jongpi la promote lane la sponsor mano te klik tu betho
my video content promotion kemot dan ba sponsor dan ba promote ya ka video jompi te lada claim dan ba sponsor te pila ban weng no itu te ini tag data shikin tian ma kumanga batai tu sen te kide kita ki jing ki content ki bagi bro ki wat lane ki search apa ka YouTube te mai shibun video kalau kumto ma te kane kada tang kan huksa handrai kita ki shikintin kumot ba ko phang ne ro khila ban sim nang ne na po ka ketang jo ka video jongpi khila ban copy to here serum to betho I tag man shikintin khila ban paste sang ne te kita ki shikintin kelong ke bagi search term la kita ki kintin ki bagi beri ki wat lada ki search po ka YouTube te here serum pensa I language te ka tin khasi emdan hapo kane ka YouTube ma te filaman I bet kumto te ini I certificate ro mon kam ya serum pensa I thought recording date and location te entak sing ka de art real te ngi shim art real but video location ha Shillong te kan sabi ahne Shillong Meghalaya te klik kumto te ini I license under kamera I bet ni standard YouTube license neta kini artli video ban tek ada film tek komot ba kani ko video jongpi kan nampau hapo ki lani kan nom send message hapo ki subscriber jongpi ba pila upload video pila man ai phap ban ai tu tik ber te here serum kini kategori ma te kani kategori man ba kani video jong akade sepang how to install tengal shim nai tu how to install telada ka video jongpi kade sepang kimrat kimreng ka jingrai jingtam jingput jingtam te pila man shim kat kum ka kategori jongpi lani kat kum ka video jongpi here serum kini ki comments ma te hangnya betik hana ko how many viewers kemat ba ki ba like ba dislike ba kino ino beri ki ba dislike kan sapa apa ka video jampi ada pitik yo ne lada phim ko ban pin I te pila ban cancel no itu pin nam issue kino ki beri ki ba dislike lane kanangut ki beri ki ba dislike te lada phim ko ban I pila ban tik itu to hak ka ban kong ro ka bebun ha ma kada ka ba details lane ki jing batai ko ki tangkini ro ki bebun ha apa ka jing upload lamba ka komputer te tentang ni nak syaka nomor baat te hang ne pin sai kita ka end screen ane ki video elements te hang ne kede kita ki video ki badan ki ba pau ha ka ba khadu jang ka video jang pi khnang ba phila ban pin I pat ba ki video ya ki phila ban pin I ki we pat ki video ha ki pat ba la ne ki ba pet ya ki video jang pi te kana kita ka badan kam ha khnang ba ki bre ki ba pet kin sai I shushu ya ki video jang pi da ka babu ya ki ne ki end screen dengan sapin I kane ha ko pat kapor te entang ni nak syaka visibility te kane visibility kemat ban upload ke ba ka option ke ba kadu la ka step ke ba kadu te kidan lai teliki option kita private unless but public te lada pibu private kemat tang ma pi bali I kane ka video te lada pibu unless kemat tang ki badan ya kane ka link pila ban copy nang ne but send tang ek ber ki badan ya kane ka link kila ban I kane ka video jong pi te lada pi ko ban upload bet mentah-mentah klik tu betul upload alane public klik ni betul public kemat klik ni publish kemat mentah-mentah kan sa pau hapa ka YouTube te kemat kane kadiga kebang isat bu malak pon ma ni sat use ja kane lane ni hap ni sat penkam na kane ban upload video man kapor te kini ngin da dan kam than marba ni klam penkam kini tang kane betul public te kane set as instant premiere ngin da penkam than man kapor te shu dan kamtang ni betul public kan sapau mentah-mentah apa YouTube te lada PR serum pensai I betul schedule ni schedule kemat ba pila ban upload ya kene ke video la sha la singi la ne kana ka tarik ke kwa ma te lada nga kwa ban bu live tarik shubo hakapor prabje mustap am te kane ka video jonga lada nga klik schedule kemat kan sa upload hadu live portrait kanan upload mentah dari kan sa pau hadu live portrait te pila ban upload shibun teliki video la sha la singiru leng ba use da kane lada penengkam da kane ka schedule te ba change yang ki la ne pen kalai ki tarik te lada pikwa ba ki bru kin yi la ne kin pad ma ba kane ka video chupi kan sa pin I hala portrait klik ni ba set as premiere te lada pitik ini kemat baki beri pin sai I ya kata countdown nale ka tarik ka ba
kani ke video kan sapau Henry lada pim ai ini kemat kibru kin nami I bat kim tu hero ba pil upload Henry kan supau bat hakal lepo bat prab jam start teladang ko ban upload meta-meta te klik tu button save and publish ai public kanang ba ka video jom pikan pa meta-meta bat klik tu button publish te endap lada publish landa pil ada klik tu button publish kemat ka video jom pikan sapau hapok ka YouTube kini kita video kiba dan hapok ka YouTube studio te kane ka button publish bun borok ka bala dan hapok ka YouTube ka bala dem upload ki jrom ha ki step ma te nganget ba phila yo jemtoy la pi phimpat la man bat ha ki step phila man yat yang shedian kanang ban pet yang sesisian kumna ban upload ya ke video haka komputer jong pi te nganget ba kane ka video kala a jemtoy shibun pada phila yo jemtoy sembah like subscribe bat share ka te ngin sai kendu pat hakawi kapor keblesibon